Hagajing lakai ICC World Test Championship Final haparing ka Australia Persia ka South Africa. Abo pai syakna kecing lakai final ka South Africa ka lakur ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Australia da Sun Weekend. Ban Lyngba ka kecing job ka South Africa kalayo ban ra ka nam ladu ka World Test Championship menta ka Samoi. Bad gaderu kasin ka baningkong hadin arp nyau snem kan yora ya ka ICC trophy kata na du snem khat kendai spa kendai phupra hagaba kala yo ban ra ya ka nam ladu jong ka international com hagajing la ka Euro under 21 championship hapring ka Spain Persia ka Romania aba phai shak na ka ching la ka Spain ka la khur ka nam chop hadin bagalala ban film ya ka Romania da arla kuwai bari ka gol pen job jong ka Spain da yo ban thia ba shwa ban kod ka ching la kai kata ka minit ka ba phra Lyngba Fernandes. Hagajing lakai hapring ka Slovakia Persia ka Italy hagan ka ching lakai ka Italy ka lakhor ka nam job hadin kalala ban pelim ya ka Slovakia da shigolanan badi ya ka shigol ka Italy ka layo ban tap tang ha ka minit ka banyaw. Hagajing lakai hapring ka France Persia ka Georgia haba phai syang ka ching lakai ka France ka lakhor ka nam job hadin kalala ban pelim salit ya ka Georgia da Laila R. Pada ka gol penjob ka France ka layo ban tap ashwa ban kod ka ching lakai kata ha ka minit ka bakandai peu plus khat ar ha ka ching lakai hapring ka Portugal Persia ka Poland ha ka ni ching lakai ka Portugal ka khor ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Poland hadu san lanon bad ha ka ni ching lakai window layo ban tap ar gol nak banta ka Portugal. Hagajing lakai sedang jong ka FIFA Club World Cup arajar arpeusan hapring ka Ahly ka brega club negara Egypt Persia ka Intermiami ka brega club negara USA. Aba pai syakna ka jing lakai ka kelas step ka jing lakai ka long maria khaj ka babaro art lagi kenhun ki klem la ban pen khijar wala ka Ahly ka layo ka penalti Henry ka klem la ban penrong ha ka bau goalkeeper jong ka Intermiami ulala ban te lakam ya ka penalti. Abang ipai pat syaka kelamin ka jing lakai ka nek kumju ha ka babaro art lagi kenhun ki klem la ban pen khijar wala kila persyang ka to ka ne ban yo pen khijar Henry ki klem la ban pen urlong hadu bukut ka jing lakai ha ka babaro art lagi kenhun ki okot marship point nagari ka jing lakai sedang jong ka FIFA Club World Cup mentau snem ar hajar ar peusan.